Yero yutrai ka step babha bat balakir khu yepi baro haga kerteng uji sukres utrai ka bentak bangakwa banya sam kalong kikti balakir khu ngapen syong nong rim na ka kitab Deuteronomy lanong ba atpu pra dekat ba pra utrai un hukum ya ke jingger khu halor jome hakitiar jome bare ki ei baro ba mikta dalakakti bat un ker khu yame haga ta kari ya ka ba utrai ba ublei ula ayami kani kadai ka jingkular ublei yala ki jong ki briu ki jong u ki ba ko ngu ki ba shashko ri ka an jong u ba ki jingkar khu kin long haki lemba ki kti ba ki kta kan long ka jingkar khu ki kti ki long ki jing ai bat ka benta ka met ubriu da ka ne ubriu ula ban le shibun ki ai utrei ukta utrei ushna upuli utho kilong shisha ki jingkar khu na ka benta ka jingim iwei pa iwei bat ka jingkar khu kan long kum ba ula hukum lemba ki kti bala kir khu pila ban yoi ba ban shem haka ei ba pile haka sam ka ba shispa arpupra tkot ka ba ar kong naba men yo ba mi ka jing minot ki kti jomi men long suk bat kan long bha yami kum tangi kwa baga jingkar khu ublai kan long ngidai ban sumar bha yaka ban pendan kam bakla da ka batu ba tamti ba ya sho ya dat ne pen men saw ya nu ne penjat pen snudur yaka jingim jongnu ne da ka ne ka ba phi bam phidi yaka jingdi ba pen bu ai namar ublai sngo bha ba ubri unle kat bamon henry sngo bha ba un pendan kam hok da ka ba uri khuj bat shepting ya ublei ubala tha ba ubala ai ka jingri khuj ya kikti tang bangi yo jingir khu ha ka jingdon kam ha ka ne ka perthai ka danru ka kular ya ka ban sawan ka jingim bom jukut ha ka sam ka ba arbu saut khot ka balai uban yo kiu sha ulum utrai ba uban yo yang ha ka jaka kentang jong uta uba khuj kikti ba uba khuj ka donut ubam shim la kentiu yala ka mensim sha ka jing thala ba ubam shim la sma syukur ngyo shishu kumnu ba ka kentai ba pang mi snam dala ka kti ka kta yagrimang jan u jisu ula pen khia yaka ka kamba kalajia hapreng ka jing kutlat hapreng ka jing lanat balaban ki jing sngo khuslai namar ka ne ka jing pang khat asnem ka ba kalakin henry ha ka klipmat ba ka kta yakirmiang jan u jisu ringkat bat ka jing ngej baskem kala yo ya ka jing khia ka bajanai kani ka jia ba ka kner sha u jisu ubadan ka bor ban le ki kamba kum taru kan long ha ka jing im jong phi le si ha ka jing im phi kendu phi trei phi le kanu no ka kam ka jing thmu kampan hun tang ki jing du ki jing luksan ne ki jing surwa kai pidan hapreng ke jing dap ram dap sha pisngau bom dan lachu kat ba phile pisngau tang ki jing khanglan ngaken tu ye phi phai sha u jisu kner kakti sha u uniken ulong ubala shimno nangi ye ke jing tim ye ke jing duk ke jing kerdu wan ban ai ke jing im ka bakrai la ka met la ka mensim ne ka yo ka kot kloi ban le ki kamba bat ban pen khia ru ya ki jing pang ai ka boru halaki shakri ki jong uru bakin bokti haki bapang bat bakin khia hatu phi kwa bo bleun kur khu yakik ti jong phi ken mau haba phi ke men step shwa ba pin le yakin no ki kam ki jam duai ha blei duai ba ki ti kin long ka jingkar khu ha ke ai ba phi le bat pen bot ru yakini ki jing duai ong ablei ha ke kerteng uchi su nga duai nga aingu ya ka ktien jome nga pdiang ya ka nga aingu ya ka ni ini ki kti ki bamela ai nga nga kwa ba kita ki jing ai ki jome kin long ke jingger khu ya ka jing em jonga bat hangno bangan bu isnei wengno ki nu ki jing tim ki jing duk ki jing khanglat ki jing lut phot duksan baro map ya nga ladanga la pendan kam bakla ne ki jing sarong ki badan hanga bat bangan shania haladi henry tang hamehi pen khoi yanga daga snam ka jome ya ka met ba ka mensim nga pdiang da ka jingej ba ki ne ki ti kin long ka jingger khu hangno bangakta ne kiner
hake kerteng uji sunga duai. Amen. Ito ublay unkul kuya pi, nam taka buram jang ublay. Amen.